Loompyrdi Iongpiah UP School Jawai menta kasingap notorik Loompyrdi Jobsan kala Pynhap pyrda ya ka jingrakhe silver jubilee ni ka jingdap arpsan snem ka jing shakri ha kalyang ka jinglang jingstan ha ka jinglang kabla long hamadan men koi pyrdi yaw Iongpiah ha ka bau MLA ka thai ma Wailadmiki Shylla ulalong kongsan layo ka jing pensngau ya ka history jong ka jingya lenti jong ka school na uma Hercules toy ubadai u founder member ka LIUPS lawan banidon lang hakani kasngi da ka kong APCM joint director of school education headmistress kong Naduh Shulai uma RL Bimi swear wahe shnong ka Loompyrdi Iongpiah jumai ki nongsynshar ki nohika school bat ki khana school ka headmistress jong school ka kong Naduh Shulai kalong ya kani ka school na seng ha ka apritere February 8,000 but ha ka jingya linti ka school kala kendo shibun ki jinge Henry da ka jingtre shitom ki committee school but ki kimi ki pa jong ki khana school la ban pelong ya ki program pair ha ka ba ki khana school ki la yo lat ban shimenta na ka benta ban penpau perthei ya ki sap ki phong ka school kala yo shibun ki khusnam kum ka best slogan ka jingya ko broadur ka jing tho ACA na lor ki bi de ha ka jingya lenti la arpsan snem ka school kala nang kiu kat badang mi ki snem kham tam ha ka jing rung class jong ki khanna enrollment kumba long menta ka school kadan lai spa lai pnyongot ki khana school but ka jing e ka long ban pen kiu kordan ya ka namar ka jing bam den jaka shu but kalat menta ka long satang ban pen kan ria jaka no kabadon hakashnong chermang kadba ukongsan ma Wailadmiki Shylla hakajekran ulai khuble yaki nongseng jongkani ka school kaba labeteng hadu menta banai jing shakri hakalyang ka jingnang jing start yaki khana school da ka bawang ka kamram menta kalong ban penjana shushu ya ka school da ka bakentiu kodan shaka secondary school ula pensngau ya ka jingang nut ki paidbah ka riew jantia ban penyo sa kawai ka government college hapo riew jantia ya ka ba ka sorkar kalamang ban bu shen sa kawai ka government college ha east jantia kumbalong menta uang kidan hadu ka sanhajar tali ki school hapo ka jilla kumta ka sorkar kalapen mana baya ki school ki bale bha ken sayo ya ka khusna kat bai ki tu school ki baduna ka sorkar kan sa perkhat bha ban le ya ka badon kam kum wameli ukhat ban don ka jinget rai lang khnang ba ken tiu shalor ya ka pule puthi hapo ka shnong da ka ba ukit bok ba ka ni ka jingrakhe silver jubilee kan wanra ya ka jingkiu shushu hakalyang ka jingstar jingdem haba penkot ya kani ka sngi layo ya ka jingsam kusnam da ki momentos shabaro ki badan benta bat ka school ka jing palat ya ka kot sa jingkan mau souvenir ka school ka jingrwa ya ka school anthem ka jingot ya uke jong ka jingdab arpsan snam ka school bat ka jingkhang pyrda ya mascot da ukongsan ma Wailadmiki Shylla Pynhap. So many are negative dapat lagi. Ready.
Thank you, sir. But snyao le dap penting snyao like ram. Hawa ye nya ini. Neba ha new snem muda det. Kenua ne yang nong Loompyrdi Iongpiah. The kut hiangal em bentaran. Ha ka opening ceremony Iongpiah joke celebration. Kat wat neer kat em di program wat ko kumye dia jai betul resmi. Tem yo one. Man skep snyao kecing joke mensin. Bat kecing snyao dakram. Ya ketika chom bat kam joke le ïadei school. Nete daw kecing skep snyao dang pemwirnya. Naduh umi usnam tume. One Khlieh games dia mete poi MBC election. Dan lu cisia sekarang dia punya award nasnya untuk biar budak siap kamongi. Dan itu dia ijaran dan jorha. Henry kat waktu kamu naik kata gajing senyau. Dua bensin dan kata gajing senyau dapram. Ya ketika celebration room ya awan before opening ceremony. Nete dah memban sehap by open light lakat coroman le. We am bentalan ha ketika closing. Tengah senyau korenan ni we am bentalan. Ha ketika seni atau gerbang yang kecilom ketau. Ha ketika celebration ketika apa sahaja. Khubor kabar orang tu. Oh, ledak congi kat idang yak poromin tu haiti orang program naman go berapslan. Katu dejan le kenta ya congi ini. Tangan rai untuk busuk. Penwandur dan ukana ya kita kiwa bon di achievement kecing lain ti atau sangat bisnan. Untuk ipori itu dia. Dah pendek ini ahli tentang orang busuk. Wau Khubor, wau penjam kana ya kecing lain ti kiwa per untuk busuk. Kena tahu siapa pun handarat drum program le. Mana go program kawa siasuk but open ke hamtam ya ini the founder members. I take this opportunity to declare that the Silver Jubilee celebration of the Loompyrdi Iongpiah Upper Primary School Jowai declare closed.